khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingjah jong u Rangbah Lostar Nongphut, 40 snem ka rta, na ka shnong Mawsiangbah, West Khasi Hills, khlem da wan phai ïing shuh, ha kaba ka jingwad jong ki bahaïing hasem ka shnong bad ki shnong ba marjan ka la poi sha ki 13 sngi eiei, hynrei ym shym la lap satia. Bad kane ka la pynlong shisha ka jinglyngngoh bad ka jingsah umdom haduh katta katta, khamtam ïa ki bahaïing hasem. Katkum ka jingïathuh jong ki bahaïing hasem bad kumjuh ruh ki nongkitkam jong ka shnong Mawsiangbah, la ong ba haduh mynta ka jingwad ïa utei u rangbah ka la long kylleng ki jaka jong katei ka thaiñ, hynrei kaba lyngngoh ba wat ki tiar ki tar kum ki wait ki byrni ba utei u rangbah u pyndonkam ha ka jingleit wad dieng ksieh, ym shym la lap haei haei. Bad ha jingshisha lada u shitom ruh la dei ban lap. Halor katei ka jingjia, ka Hynñiewtrep Youth Council West Khasi Hills District hapoh ka jingïalam u samla Lumlang Kharsyimlieh, President, bad samla Chesterwell Kharbani, Assistant General Secretary, ha ryngkat ki dkhot, ha ka janmiet jong ka 17 tarik mynta u bnai, ki la hiar sha ka shnong Mawsiangbah, kaba don kumba 12 kilometer na Nongstoiñ, ban noh jingïarap ïa ka ïing ka sem kaba dei ka kmie jong u rangbah Lostar Nongphut. Shuh shuh ha ka jingïakynduh ïa ki bahaïing hasem, ka HYC ka la ïathuh ba utei u rangbah um don daw bad no bad no. Ka HYC ha katei ka janmiet ka la noh ïa ki jingïarap kum u khaw, u phan, shini bad kiwei kiwei, bad ka la buh jingduwai kyrpang ba U Blei un ïarap ïa ka ïing ka sem. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi pynpaw ïa ka jingsngewdiaw haba ngi lap ïa ka ïing ka sem, nalor ka ïing ka sem kaba duna ka ïoh ka kot, hynrei ka wan jia sha kum kane ka jingjia. Te hadien ba ngi la ïa, ha ka 13 tarik na ka liang jong ka HYC West Khasi Hills District, ngi la ïoh ban leit ïakynduh ïa u Additional SP ban ïakren ban kyrpad lem ban un ïarap ban shim khia lem halor kane ka bynta. Bad ngi sngewtynnat na ka liang jong u SP ha ryngkat ka team na ka liang jong SP, la wan mynne mynsngi, la wan ban tohkit ha kane ka shnong ban wad nalor ba ki la wan naduh katu ka sngi ba jia ba u jah une u rangbah na kane ka sem uba la kumba 30 tam, 37 snem tam. Te kumta na ka liang jong ngi ka seng, lyngba kane ka por ngi kyrpad naduh ki nongmihkhmat kiba ïeit jong ngi, naduh ki ïa u Deputy Commissioner ruh ha kajuh ka por, ïa u SP ba kin ïarap lem ban pynïoh ïa ka met ka jong une u rangbah ba la jah noh, la u don hangno hangno lane ha kano kano ka dur. Kum ngi la dep ïakren bad ki bahaïing basem, ki la ong ba ki kwah ban tang ban ïohi noh ïa ka, ban ïakynduh noh ïa u la ka long ha kano kano ka dur ruh, khnang ba kan pynlong hun ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Te kumta ngi sngewsynei, ngi ïohi la jong ki khmat ba man ka sngi ki shu leit wad ïa uta u bahaïing jong i uba la jah noh. Te kumta na ka liang jong ngi ka seng, ha kane ka por ngim lah hi ban shu khap ki khmat ka jong ngi. Kumta ngi la wan ban ïakynduh ryngkat, ngi la ïoh ban noh jingïarap bad ki khaw, la ki phan, ki tiar bam, khnang ba namar ba man ka sngi ki leit wad, la kumba 13 sngi ki la leit wad lynter ïa uta u bahaïing jong ki. Kumta na ka liang jong ki ngi la noh synñiang kaba rit da ka jingisynei jong U Blei, ki para dkhot jong HYC ki la noh synñiang donation na bynta kane ka ïing ka sem. Te kum ka seng ngi buh jingduwai ruh na bynta kane ka ïing ka sem ba U Blei un isynei ba u plie ka lad ba kin ïakynduh noh ïa u bahaïing hasem jong ki. Bad ngi da ngeit skhem ba da ka bor ka jingisynei jong U Blei, jingpyrkhat jong ngi ki briew ngim lah, hynrei ha kaei kaei kaba U Blei un leh ka long kaba phylla ba kine ki bahaïing hasem kin ïakynduh noh ïa la jong u ba ïeit ba thoiñ, ïa la jong u bahaïing basem. Kata ka dei ka jingkyrpad ka jong ngi.